Ka Khasi Student Union KSU Mawlai Circle ha ka 20 tarik u Nailur ka la sam khusnam sha 65 ngut baroh ki samla ha ka kyrdan pule bapher bapher naduh ka SSLC, HSSLC, Post Graduate haduh PhD da ka Mat Shaphrang Excellence Award bad ki la sam ruh ïa ki khusnam sha kiba jop ha ka ïakob Mawlai Inter School Competition 2022, ka ïakob Ai Rong Ai Rup bad ka Tyrko ha Community Hall NEHU. Ha ka ïakob Ai Rong halor ka Climate Change and Global Crisis ba la shim bynta da ki skul bapher bapher na Mawlai, la wan nyngkong u Badonkupar Rynjah, Umroi Memorial Higher Secondary School, ba ar u R Miki Wahlang Mawroh SS, ba lai ka Ome La Ai Phylla Syiemlieh Church of God HSS, bad ïa ka consolation la ïoh da ka Chevinia L Mawnai, Ai Jingshai English SS. Ha ka jingkob Tyrko halor ka phang jingburom ïa la ka ktien ka kyntiew ïa ka jaitbynriew, la wan nyngkong ka Rikynti Lyngdoh Umroi Memorial Higher Secondary School, ba ar Silverus M Lyndem Church of God Higher Secondary School, ba lai ka Deini Wanshwa Shylla Church of God, bad ïa ka nam Youngest Speaker la ïoh rah da ka Baphila Ñiewkor Wahlang Mawroh Secondary School. La pynkup burom ruh ïa ka samla Elsarika Umdor kaba la ïoh khur takmar nong ha ka lympung North East Zone Interstate Badminton Championship. Ha kane ka sngi la ïadon lang u MLA ka Mawlai u Bah Process T Sawkmie kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat u Dr. Matbhabor M Khyndait, u samla Ostanik Marbaniang, Organizing Secretary kum ki symbud kongsan, u samla Biangbor L Paliar, ki nongïalam ka FKJGP, HNYF, KSU, ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul. Ki wah um pawliew ba sngur, lum ki them ki khlaw ki bdap ba jyrngam. Syntiew ïa u bih u soh u pa, thap balieh u ngap bad ki sim ki rwai. Ha kaba ki don na ka por sha ka por ban pyni ha ki lympung ki rynsan kiba kyrpang. Te kum ka seng ngi ïa ïaid ïa ka lynti kaba 44 snem ngi la jam sha u Mawmer uba ngi la rah ïa ka seng bad ngi la ïaleh na ka bynta ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei. I samla Biangbor L Paliar iba dei i president jong ka Mawlai, KSU Mawlai Circle. Nga rap da ka jingkmen kaba khraw, kawei ka long namar ba kum u nonghikai jong ka Khasi Department, ba ngan shem, ba ngan tip ba na ka liang jong ka KSU Mawlai Circle ki la pynlong ïa kane ka program mynne mynstep ha kaba ïadei ka jingïakren, ka jingïatai ha kaba ïadei bad ka ktien Khasi. Te kum u nonghikai Khasi nga sngew kmen shibun bad nga sngew ban ong khublei shibun ïa ka seng kaba la shim ïa kane ka bynta, ha kaba ki khun samla ka jong ngi kin ïakren, kin ïathir, kin ïa ai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki ha kaba ïadei bad kane ka phang. Na ka liang jong ngi ka KSU Mawlai Circle ngi ai phi ïa ki jingkut ba kyrlong i Baphila Ñiewkor Wahlang, i Deini Wanshwa Shylla, Silverus M Lyndem bad i Rikynti Lyngdoh, i nongïashim bynta ha kane ka por debate. Bad nga ngeit ba kane ka jingwan.